Oi. Me la aïu? Nga ïeng kai me. Wan ma ong shane, ïa shong kai. Teng teng la slem ym ju ïoh ïa khana shuh. Ap me ta, ngan dih shuwa mo. He, me dih kiad. Em me nga dih um te me ba dang dep bam te. To wan kloi me. Ap me la shiteng ti. To to wan kloi. Nga tip ba u don don ha ïing te ba u ong shiteng ti. Bam Kot, haei me don? Oh, Bam Kot. Oi, Kjam. De, kata ka shiteng lynti tu me te kaba jngai do. Ka blok kali me shiteng lynti. Wan, wan. Rung spah. Shaei u Chakthep u Posaraw? U Chakthep te u don ha ksam eh. Ka to ka Posaraw tip ïa ka, shano ka tip. Te me la ïoh bra sngi. Nyngkong nga thiah. Mynta nga khie. Nga dih sha. Bad nga sa thiah biang. Me smat bha tang mo. Hooid me, i me i ai kam nga ba ba te me. Tharai ba i ïeit me i phah kam ta. Hooid me ba i ïeit. Te me pat me la aïu mynne baroh shi sngi? Nga mynne ngam leh ei ei me, nga shu thiah, shu bam beit. Kata ka mut me shi tuh ma. Leh me me, smat, ba leh ma nga shi tuh, chis me. Ka pher me ka kam jong nga bad jong me. Nga ba phah i mei. Me pat ba phah hi. Shi tuh mano? Ka dei me kata. Hei, ngam tu ka sngi em, ngam ïoh re katu ka kam. U beh ïa nga. Ha ka por ma nga ong lei u kpa ruh ka aiñ. U beh pynban ïa nga. U kylli lorni ruh ïa ka para jong nga kaba don tang ar bnai. U la kylli lorni tharai mut byrsiam eh. Kaba nga ong tang ar bnai u shu wan. Bok me ah ni te, kylli kumno pat haba me ong u kpa halor ka aiñ. U kylli kumno kumto. Ah, u ong father in law me. Father in law de, dei u kthaw me. Uta sa me. Dei Mister Phareng dei. Nga te me, nga ïoh 90 te me English khlem pule ruh. Dei 90 khlem pule te me, me la kat u to u Hrithik. Ka film Jadu me. To film English me ngan sngap ma nga. Khnang ba ngan nang ma nga ruh. To peit shane kane kawei. Pick up the paper and fall in the dustbin. Dei. Ka mut kumne me. Shim kato ka kot bret ha ka jaka bret ñiut. Pick paper, fall dustbin. Oh, la nang me. Pick paper, fall dustbin. Dei me nang du. Nga kloi em ban bat. Haba me kloi ban bat, balei me sa klas pat? Bam kwah me ban mih na tu klas, nga sngewtynnat me bad ki hepari. Nga tip ba me fail. To, kan English kumne? Sa kane kawei. Open the window, let the air force come. Eh, kan seksi ma eh. Play ka jingkhang ïing. Ai ba kan rung jubor tu air. Eh, me la nang do. Open the window. Let the air force come. Shibit ngan kren phareng na hi i ngai. Ka biang. Eh, nga ithuh khana ïa me shaphang wei paralok jong nga lei. Tang ba wat ithuh briew me. U la ïoh lok na uta, u wan kai ha ïing u ithuh khana ïa nga ba u la don samla. Kata ruh u la don ïa la ka lok, ka lok bapli kam tip ei ei. Ha kawei me ka miet u ong ba u pang jhur, u ong ïa ka lok, lok ba ïeit, nga shitom jhur te ba ïeit. Me tip ka lok jong u ka shim ïa ka phone jong u, ka mut phone ka lei. Mar shen ong ka lok jong u Khublei Pyrswat, u kyndit thret u ong, ba ïeit, ym lei lei nga la jem. U la leh palat me uta te. Nalor u la don lok ruh, balei pat kwah bun kumta. Oi te me u la ïoh jingsneng me ka lok jong u. Kynmaw holi, wat kyrkieh ban wad lok, haba ka kyrta bad ka tyrpeng kam bat khlaiñ, ïoh me ba bieit. Ïoh ba kata ka briew kaba me ïa poi, ïoh ka shitom bapli mem lap sa. Ka dei me kjam kata ruh nga lei nga sngew tyrpeng, kumno shyieng re, ka jem beit. Imat shong marwei me. Wat khuslai re me da la shi ka por da la ïa ka me. Adi me khmih me. Ngi thuh ïa me kawei. Ngam ha kine ki sngi ba la dep em, ka don kawei ka kynthei kaba nga itynnad. Kaba ïaleit skul lang me, ka shong Kristen me, te nga leit kren me ïa ka. Nga la ïathuh khana me hangne hangtei te, me khat u sar het me na kamra jong u te nga ong, nga isih bha. Te u sar Kharjong Bau Bau Pynbriew ong ta kynthei me. Tip ne em nga ong. Kaei ka ong. Nga dei khun jong i hangta te me nga la kren kat sha ba lap. Em nga mut re kumta ka ong. Ap ïa me ngan ïathuh me ong Kharjong. Ap me beiñ me i pa nga. Balei me thuh ba ka dei pa ïa uta u sar het. Ngam tip te me. Ba ka dang wan thymmai te me te ka dang. Me te la long palat sha me. Nga kwah te me ban ïoh kam noh. Balei me kwah kam? Peit ka pla 10 tyngka kum don. Pleng shitu me kwah kam. Nga te me da pan ïa ai beit ha ïing ngam khuslai ïa ai ruh em ïa kata ka kam. Me tip ne em ngi ki Khasi ynda ngi la heh la san ngi la dei ban ïeng ha la ki kjat la ki. Ym ban shu pynsah ïa mei ïa pa. Kam dei ka rukom ban shu bam ïa ka umsyep ka kmie. Hynrei ynda ngi la heh ngi dei ban nang ban trei. Dei une u kjam leh serious bha. Hap leh me haba donkam. Me tip ne em bun ki khun riewspah ki shong kali barem barem ki leh ba huh. Hynrei da kylli kaei ka identity jong me ki ong ngam donkam donkam. Ki bam ka umsyep ïa mei ïa pa. Ka dei me kjam nga ruh ngam thiah shuh ngan trei naduh step haduh miet. O don me uwei u briew uba kwah palat ba u khun jong u un ïoh kam me. Ong kumne me u khun jong u. Beit shane nga kwah ba men ïa poi kha bad kawei ka briew kaba buh ma nga. U khun u ong em ngam treh. U ong u kpa jong u. Ka khun khadduh u malik Bolero. U ong o kata te ka biang. Te kumta me. U kpa jong u u leit ha uta u malik Bolero u ong kumne me. Nga kwah ba ka khun jong me kan ïa poi kha bad u khun jong nga. Uta u malik Bolero u ong nai ngam treh. U kpa jong u u ong u khun jong nga u trei ha ka jaka shna Bolero. Bad uta u malik Bolero u ong ka biang kata. Te uta u kpa jong u u la leit ha kata ka jaka shna Bolero u ong shah ïa u khun jong nga ban trei hangne. Ong uta u trai em ngam shah. U kpa jong u u ong u khun jong nga dei u pyrsa jong u malik 20 tylli ka Bolero. Ong uta u trai to ka biang. Te kumta me uta u khun jong u u ïoh kam da kaba u shu thok. Kata te kam dei me ka lynti. Kata te ki leh da kaba shu thok, nga te nga kwah beit da kaba hok. Ka dei me don uta u paralok jong u leit interview kam. Ki mon me tharai ban thep ki kylli kumno shet turung bai. Nangta ñiew katno tylli u maw step secretariat u don. U ong kum kita me ki jingkylli ba shu dom palat. Pyrthei mynta te mo, nang shu me ban kren tang ba to me. Ngan leit noh mo. Te shu. Kita me.